Sing apa yang sebagai pi baru ki balok nong page sak ni ka YouTube channel jonga. Ban ni pon ngani kai pi gitu kujing rai. Wan Mynsiem Bakhuid. Tingin tem ho tem ho si ma. Tigi chords ba kham suk ngan pen pi. Let's see pidang sdang pila ban tem kum ni. Pi tem C, F, G, F minor. Tigi ni like lagi chords ngilan pen kam ma. In tem show besok Wan Mynsiem Bakhuid ngadon kham G F1 Mynsiem Bakhuid ngadwai Wan ha kabur C7 bat kaburong F minor Wan ha jinglong khoi Jong me hi Ti kitu ki chords Ti pick ni ngan peran kam lagi ki inversion ma Baik ma ka masuk ba Ti ngin double lagi ka bass kena bukan ka sound kan kham ayu kan dia kham reben ta mentang tem shuru si Wan Mynsiem Bakhuid ngadon kham Wan Mynsiem Bakhuid adwai P inversion jo sing about the Wan ha kabur pat kaburam Wan ha jinglong khoi jong me hi Then tu fin peki inversion ngabat du ni you see ngabat du ni tem du ni ngadon kam Wan kijan by chord Mynsiem Bakhuid ngadwai Wan ha kabur C7 bat kaburam Wan ha jinglong khoi jong me hi Tifin i tu kti kaman tem tam tu Wan Mynsiem Bakhuid G ngadon kham Wan Mynsiem Bakhuid ngadwai Wan ha kabur bat kaburang Wan ha jinglong khoi jong me hi Tinggi tang shoot tem kena ka bass kelewan Wan Mynsiem Bakhuid ngadon kham Wan Mynsiem Bakhuid ngadwai Wan ha kabur bat kaburang Wan ha jinglong khoi jong me hi Tik ki chords bi basuk ma ngila ban tem Te ni ka por ni pet skoi pada Ladangi tem ladangi kwa ban pen start shu ki chords ngi te kalong kom ni ma Te shum ta ladangi kwa an pen start ki chords ngi ngila ban tem ni Wan Mynsiem Bakhuid Here so then adon kham Wan Mynsiem Bakhuid adon kham Wan Mynsiem Bakhuid ngadwai Wan ha kabur bat kaburang Wan ha jinglong khoi jong me hi Dia tu gi chords ngala kham pen pair kan dia Kiri gi ju ke progression mangi pen ki pair bat ngi add you diminish hang ni Ti ngi tem ni Wan Mynsiem Bakhuid Pia so ta Mynsiem Bakhuid ngadon kham G7 Shown push G7 ngetem Wan Itu Wan ketiga man ngabat nom ni C bow G C D E G 1
Mynsiem Bakhuid to diminish, D flat diminish. Bakhuid, don't come, G7. Wan Mynsiem Bakhuid, adwai. Hang ni ngabat bau major 7. Adwai, one naka G minor 13. Hang ni ngayo G sekadiang. Tang ngayo F, B flat baru E. Mah, G minor 13. Toh, hang ni ngin page u 13 u dia ni mah 13. Mah, ni di third jung G minor. Ni di G minor mah. Ni G minor am. Yo, ni G sekadiang. Item u 7. Item u third. But item ni u 13. Tengah semi G minor 13 mah. One bat kaburong. Hang tu cũng nggak pas. One bat kaburong. Hang tu atem ni. Itu F minor add 9. Jadi F minor add tu kan. Lain ni film tem F minor 6 rumah tu. One bat kaburong. F minor 6. Film tem taruh. Lain ni F minor 6 9. One Hajing long de jong me hi. One Hajing long de jong me hi. Tiếng tu anak ban change chord semua apa ini. Hang ni perlu. One akabor bat kaburong. One na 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 na. One da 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 da. Tiếng tu là compare phải. Da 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 da. Tiếng tu là kham one jazz kan dia. Nhiều nhiều D minor, D minor 9. You tap you new G diminished 7. Ini sampai C major 7. Da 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 da. Cakap mengenai show C ring tu. Da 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 la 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 la. F minor 6. La la la. Hang lệnh show D minor 9. Pai G diminished 7. Da da da. Dia ingin tem yang sedang mah. Mynsiem Bakhuid, don't come. Wan Mynsiem Bakhuid, adwai. Wan akabor bat kaburong. Wan hajing long khôn jong me hi. Thì cái thứ chords ngilan pen kam thì ngit pila skong thu ka tu ka jing batai bedi helot ki chords te pila ban pe ki video pila ban persaman pen board di chords but pila ban say ki jing song thu ki jong pi ru da ka ba pi tap ki ni chords le ni ka long bet ka ba like luit ma ban persang man wan ra ki chords pen song tanat ki jing rai te kam dan kanu ka ba jing te ngila ban tem ha ka jing song thu ka jong ni han kanu ka dor ling kwa pen wan dor ki jing rai te ka wan bet ka song ta te ka song bat pa de hangi bangi kumnungi practice bat kumnungi pen million ya ki chords
ti kulish pun perlok la da pimpat subscribe ini channel ko janga so ba ban subscribe no menta kulish pun ngin se sempat aku video